hadin jong ke jing yap jong u lai sngi ulami pat ba ke jing mi pat ke jong Yesus Kris kan long ka jing kermen ya ka perthei baro kowe ka badap da ka jing du jing kermen na kowe ka sngi sya kowe pat ka sngi to blei trai kanrat un kurkhu kordok ya ka ka celebration wat la ngi hap ban syong halaki jong ki ying nginum yo lat ban kiu sigi jaka kentang sigi jaka mane blei henre ngangai skem ba ka ni ka snem ar hajar ar tho ke jing rakhe ke jungi ya ka Good Friday ba ke Easter Sunday kan long ka ba kham kerpang ha ka ba marwe bat shiying ngin ya mane lai luit hapo ka mansim ka donut bat halaka jong ka tnum ying ai bo blei namar kata unkur khu kurdo ya kitnum ying baro jong ki para bangay Kristan hapo ka jelame kala jungi hapo ka ri India jungi bat satlak jong ka perthei paro koi bakan long shisha ka ba yaj bet ka ba renti bat ru ka ba don ka jingkur khu ya ka perthei baro koi